wanra ka jingyatli bat ban hika ye ki khna samla ban sumar yalade banyo kamet ka bakot ka bakhia ka office u superintendent of police ribhoi ha ka jingyatrelang bat ka district administration lembat ka office u district sports officer ribhoi district ne ka step ka life huai trek risau kala penlong ya ka jingïakop mareh thong kabla tip kum ka run for unity na ka banta ki shinrang bat kan thei kaba jingai kumbasan kilometer kablas dang na indoor stadium Siden bat kabla penkut ha indoor stadium ha umlang kadai ya kane ka jingïakop mareh thong lawan man kawe lama do senior superintendent of police u vs rathor ha ka jingya don rangkat uba orville masar u additional sp uba bobby el nongbet u dso ka ribhoi lembat kiwe de kinong job ha kane ka jingïakop mareh thong ha ka kerdan kamankong na kalyang kishanrang ya ka nam la duk lara do samlam monas bongrung ha ka kerdan ba ar do skemlang suba bat ha ka kerdan balai do pikunat bat na kalyang ki kenthei ka samla valensa hansepi kalawan ha ka kerdan ka banungkong ka samla jenny ramde kalawan ha ka kerdan ka baar bat ha ka kerdan ka balai da ka samla dakhi khamdeng bat ya ka nam ki balasan ha karta na kalyang ki shenrang layo dau ba pelbe bat na kalyang ki kenthei layo da kong sonara rani na kalyang kinong paniat kum ka jingpen slur bat aimen sim ya kinong ye shimbanta kila sam ye ki khusnam shabaro kinong job